arteli ki yen ki badon lang bat kidukan kala ingkong hikat hadin baki teli deng ki baklang kala yo ban bamdu yak jingdon jeng em jong baro arteli kini ki longyeng ya kini ki arteli ki longyeng la long trai de ikong sebil pochna bat ka kong panchngat shisha kriem kani ki jingjia kala jia ha ka step jong ka khat sau tari unai tung arjar arpulai ha ka por kumba arba je men step ha ka snong umdo khat pramer ribhoi district katkum ka tulong kubor kinong chong snong kila yutu ba mars nyo i ke jingklang jong kading kila mare sya ke tei jaka man penlip ya kading hanrei da ke jingpur state ba kim simla la shu bante alakam hanrei shudan bok ba ha kani ke jingjia klem simla don kano kano ke jing mensau ni ke jingta ya ke jing imbrio ya kadau jong ke jingplo jong kini ke yeng empat la bantip hadu mentah Bukan gading itu sih ya.